nongelam jo kajantia Coal Miner and Dealer Association hani kasengi kalami syakmat ban penpau ba ka kamti dawyong kadai kaba maki ki im. Apakren kenong tok kubor Hasilong Press Club u ex-president ka JCMDA uba JR Pertu ulaong bahadu menta kimpat yo ya ka solution habai dai berkejingti dawyong ka tanjong ki kanlong ka ba banle ya kata ka open cast mining kumbong hakten pareng namar shispa metar hab ban rung syapo bat hadin kata kinsayo ban di ya udawyong long bakni kan kata namar syaikin berat ya ka khandau ka ba kisai kani kan kata aru ya ka mai maryang ka ba ngiyale ban penne pensa ya ka susu ka seng da ka wei jingmot ka sim ya ka rai bakan penlong da ka peaceful rally ka nyauterik uyayong ha is Janda Hills ban penbor ya ka sorkar bakan wat kilat kilenti ban penbek ya kani ka jingti dawyong na kane ka jingti dawyong don ki bati dawyong don ki bale ki wei ki kamrit bariaru rei ka jingti dawyong ka dei ka kam ka ki im direct and indirectly tre na du ka tu ko por mentala kumba khat arsna me ilayaj sigi bor nadu ka sarkar India sidu ka court Supreme Court ka badan buram rei haduk menta ngimpat yo ya ka solution namar kumba iba ilai su mentan kane ka open cast mining hagi thain jongi kat kum ga jing i jongi ki try jakat try muluk stay kalong ka bomla bandong open cast mining vertically in here setai kumba chispa meter but nangta isayaj horizontally ban say ya u doyong de tang da kane ga lenti ga bangila bande kane ga open cast mining ka bangi hab here vertically chitai chis spa meter kanam kta tang ya ka jinglot kan kta ru ya ka environment shano ngin bread ya kane ka khando ka bangin say per kenria na ka to ga jaka ka ba chispa meter laispa food plus kane kan kta jur bahaya ka environment but nang taru laitu mentan haka ngalong UMDC mencuah nadu arga khatsau hadu arga khandai ngatip ha yagar kombat khando yagrom kom ai lan dokumen iki briu jangi don wala bandon ka jaka hadu dekispa ekar iwe arila bandon rei khandai pho khandai persen kindon ka ba he ar lai san hectare but is no to along ka bomla bandong the lele ru practically tira kata ngila perkhat namar ngila syam jing sisa mentala khat ar khlai snam un ikun gikti kiba ngidei ya kaban pha school kham sejrong kham sejengai kham senang ilapan persenge no namar ka kamaga kaji trega kta hagite githan baro ngilai melin kumbak prapo kana persen de naga jingti doyong kat khindiat kiba trade office tenang ta umde tang kiba kineki coal miners and dealers ndai kiba pun ki stakeholders kiba don ka jing ede bat ka kamti doyong ka kta lut tengi bakane ka open cast mining ka sarkar long ba ka honorable Supreme Court mo ka aibor ini ngila nisyam baka tagalong ka bomla bandong practically tingi kepat ban ngila yakut ban pelong no daka peaceful rally hakan neutrik hangte ha is Janda Hills kabangimut ban penpau ya ka sarkar ban penbor ya ka sarkar bahkan sengau ha ban find out ki ways and means ban regulate ya kane scientifically ya kane ka rat hole mining kabangi dai tang da kane kabangila ban continue bangila ban survive nabar lada
Kaya teng kene ka jing thang ya ka jing ti do yong. Bat ron karu da kene ka ba ngim yakot bor. Ka ba ngim la practically kum bangala manusia. Kanang wan ra sisu ka jing dup ka jing kerdu ka jing kulat aginong sangsna. Ti kata ka de ka jing tmu bangin pelong ya kene ka peaceful rally. Ban penbor ya ka sarkar ban karpat ya ka sarkar. Presiden ila kran long ka jing tmu hi jong kene ka rally hoy ngitip syai baka Supreme Court por baka play por baka ailat yang ka jing tray do yong ka ka ba ay man sem yang ikum kitray muluk long baka Supreme Court kala ailat baka jing long try ka kendeo ba dia umar kam long ki mengi kitray muluk kat kum kasik shedil Henry ke epat ka bangi sem jing long kene ka open cast mining namar kat kum long man jong ka jaka ka jong ya po Jaintia Hills ngimla ban tray yaw do yong lang baga ne ka open cast mining taka jing tmuhi jong kene ka rally long bangi kwa ban tumpau sa ka sarkar bangi kwa baka sarkar kan thau kilat kilemti ban snai kata ka scientific mining ka bayahap bakar komlong jong ka khendeu hakite ki thain ki jongi namar ladangi phai ya ka open cast mining ladangi penuksa ya ka kom tray jong kene ka open cast ka long ka ba bha ban tray hapo hangte hapo Jaintia Hills khamtam namar PE hi hapo Jaintia Hills ke baca kalong ba kajing jeliu jong kajing don jong do yong kalong jeliu bha ni ha banti ha do shispa food le don ki ba saus pa juice pa food ban do yong don tang sau san fit ban le ka open cast kalong ka ba tangi na kalian ki ka shang ni kwa ban pha ka message cha ka sarkar lang ba kane ka rally ha ka nyu terik bangi kwa ba ka sarkar ka de ban ai yang ya kata ka ain ka ba ya hap ken bahkan kecukomlong koman jeng kendeu jeng yang teh ay ni sngungu ya ke sarkar bakal la tristom Henry ke epat ke bapen sngusi yang ni kelong andang ilayo e kata ke mining ngimla bantre takanihi ke ba pelong yang ni ban pelong e kene ke rally ba ke jingwan jeng yang ne kelong ban khot ban weru ya ki baro kinong tre dewyong ki ba shakta na kene ke jingkhang jong ke dewyong berkamtam kitu kibas ngau yahap ya kene ka jing angnut ka jongi baka sarkar kan wanra na kita ki bolong kum ki underground scientific mining le ki small scale underground scientific mining pangikwa baka sarkar haswa bakan le kanu ka mining numar dangi phai kat kum kene ka ain mo ka baka ka sarkar kala shina hawar hajar khat ar kene ka kene kadang ko ke ain ke mining policy ha ka jing sisa ha chwa ba ka sarkar kan le ekano ka ban thaw ekano ka ain dan ke policy na ka banta ban khlong ya mau le usiap ka ban pelong chwa ka jing survey ke ya ka to ka khendeu ba kumno kar komlong kar komman jong ka to ka khendeu khnang ba ka kane enda kila sna ya kane ka policy kan long kan pensuken ya u duk urang li na matin pet kini open cast mining idon kami ki jaka ki baha Henry ka rukompat kendeu pat ke jongi po Jaintia Hills kam ya hab bat kene ka open cast mining tak ke ba khakmat du ke jong ke jingang nu ke jongi long bengin kwa ba ka sarkar Meghalaya kan penlong kan thung no da kata ka komiti ban le survey kene ki jaka pat bakan pha saka sarkar India ban thau no da kata ka policy ka ba ya hab bat ke jinglong jingman jong ke kendeu ke jongi hab ante po Jaintia Hills pada ke jelahi ba ko we dan ikut niwer ya borok ki seng bahalang ki asison jong ki truk ki don ki asison jong ki nong jet muslek ki ba tap dai ki driver long borok kitu ki bala syakta nagane ka jing ti doyong long ikwa bikin wan sekate garali bangi kum ki nong Jaintia lene khamtam hi kum ka is Jaintia Hill ngim kemen lene ngim la shu ban yat da kane kaban ong na kumba pau menta seperti ban ong bangi trebe an rengi kwa baka sarkar kan snutu ya ke jinga ke jongi barbakan ayin ni kata ka mining kaban long ain bak kaban yahab bak kendeu ke siap ke jongi kata hilong ke jing temu ke bahakmat do jong kane karali ke bangi temu ban perlong akan nyotri hapo clearet is Jaintia Hill district